8 siya ka siti jongu Paulus Bakhuid siya ki Rom ngidang yusngo biang siya pang Abraham. Abraham shimla kuslay ya ki jingyo pateng na kaparte. Haba ublay ula ang ino yala kiri yala ki kur ki jay nanda leisha ka jaka bangan peni ula kongo. Kabamud Abraham ula kam kain kordor ya ka jingyo pateng na ublay. Ya ka jingim bam jekut. Ya ka jingsngaba jangga parte. Lada ulong uba id ya ka jingsngaba jangga parte ne kaspa jangga parte umla satyaban ino yala ka ri. Ya ka business jomu. Ya ki kam jomu. Ya ki parlog jomu. Ya ki himmen ki para jomu. Ya ki bahenga sem jomu. Ban ino yakie baro jangane ka parte ban wat yaw jisu ngide ban sham shisha yaw jisu ngide ban yoma shisha yaw jisu ban ngide ban lomba kongu de na kata daw ka tinu bleka on na marba u Abraham ula kongu badulang ngeit u blay ula penman hokia na marga taga jing kongu jongu ula kerlalong u barikoid u Bakhuid aga jingim penman hokka bamol pelong Bakhuid yaw ladang ngim shimla long ki Bakhuid ngimla bandrung syabane. Ban poi syabaneng ngidon kam ban trang ya kata kaspa ban yo kane kaspa baneng ngide ban long ki Bakhuid. Bat kumno ka ngi la Bakhuid de lamba ka jingate pat ka jingshania hautrai. But ngiyos ngo shushu na ka gospel syapang we uruspa. Jisu ilayay beteng haba uwe uta ubri ulawan Jisu yarap yang ngaban pensam benda hapadeng himen ke para Jisu karena yu syapang uwe urispa babij ulom barispa udon kaspa shibun badu kein ya ka jingim jongu kabamut ban impahu pahai ha ka perte bun gebriu ki perkat ka jingkemen kandon hangi lada ngi don kaspa kapau bangi impahu pahai da kata. Lalu Jisu wong kabeneng kam terwa ya taga jimpahu pahai kaspa henre kabeneng ka terwa hangi ya ka jimpahu pahai mensiam. Jimpahu pahai mensiam ngide bentrang. Omde ya ka jingim pahu pahai bat kaspa jongene parte. Bat naga taka daw Jisu wong une ubij ula perkat bade kaspa kan yarap yawu Henry Jisu ong kaddu kadwai lada uble ushimno ya ka jingim mano ban sumari ya kata kaspa kabaukein kabashibun badula raperkat ya ka jimpahu pahai kaspa kan pingemen yawu ya ka kelip mat ni ino ya ka perte ngimlara ya kaspa Henry bun ki briu ki treshitom banlum kaspa ya kieke baro kabang ngilum na kene ke parte henre ya kabang ngilum na beneng ngilaban rarengkat badni ladang ngilum kindiat utrairu unum lum yangi habakut ke jingim jongi bon sin ngi kibriu ngi perkat ya ar ka jingit ujisu ngilaban hersha beneng te ngi haben bret tilli yalade hakamat ujisu da ka jinget bat ka jingshania hawu henre uni urispa ula kia palan kia ngaha ongkon hangne kia haka jingmo jimbar kajum ula sno kia mensiam namar man kamit man gasni udang perkat kumno un sumare kaspa henre ki briu ki balait luit na kata ka jinget kaspa kilong ki basting hapo jongki kadba nang sting hapo jongki kaboru try kan stamban trekam ni haban ino ya baru kita gi jingit tenat ya kaspa jongene ka parte ne ka rompong jong ka parte ladanga im ne nga yap ngade balong ka jongu Kris ko himen ko para tongin duai pau Jisu in perlong yangi bastat ki bakam stat lem kumda ngin ka lalong ki bij bam shampang bam snautu kaya ka ba Jisu tarwahani duai hagane ki Eucharist Bakhuid Jisu perlong yangi kam start karamba ngindup lum ya kaspa jong ka beneng man ka kerlit mat bangilaban long ki kon jome bad menam pen man hok yangi da kane ka jingshania
da ka ne ka jinget da ka ne ka jingkongu ka bangedon man ka kerle mata ka jingim jongi jisu be id karko kardo yangi ngiru kum une ubriu ha ka gospel ngi id palat ka kaspa par ngi kuslai ka jingim jongi da ka perkat ya kaspa jongi ne ka parte henre ka yangi banwat ya ka nongyo pateng ka bawanna me ka balong ka bane pelong yangi ki basting ha ka jim perkat jongi ramba ngin wat tang ya me shilendar ka jingim jongi en ya ro ya utrai Jesu Christ amen ko himen ko para tongin plai ka jinge jongi tongin karpadi ya Jesu bangin shanya telit telan ya me man ka kerle mat nganget hau play upa wadon bor baro unong tau ka bening bad ka kindau bad hau Jesu Christ ukun pa marwe jongu utrai jongi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pna yavu la yap la tep yavu ula kya shakibaya hagas ni ka balai ula mi pat na kibaya ula ki ushabeneng ushang shakamon ublay upa badon bor baro namda unwan pat ben bishar ikibayim bat kibaya ngangit hau mensim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sula kiri Bakhuid ha ka jingmap yakipop ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam jekut amen Laispa Bakhuid. Laispa Bakhuid. to ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka ba priang khon ha ublai uppa badon bor barro to try to jinkinia ti jumpi na bata sinaro ko bron ka tai chu ka chimuntai ni ba ya la ko chu baro ko wei to ai hangi ko trai ngi kerpat bangin shakri dakamen siam balai lui lemba ke jingai jame kramba da ka jingai e bak pen kui jame yangi yan pen kuit yangi da kinehi ke jimaya da ke ba ngi ai ka jing shakri yame da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat pim to kentiu ya la ki donut tongin aingu ya utrai ublai jangim dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blai badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jongi pinban ka jing sngongu jongi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jongi kim penyar e ye ya ka jingkrao jame Henry kiarap yangi naga benda ka jim penim lempa utrai jongi u Jesu Christ bat kumda rengat bat ki kin khon ruai jongi angel niaro yame bat ni pen bana da ka jing kamen
pingait ya kanega jimaya lara pingait bat pipdiang ujisu un pinman hok ya pi kumba u Abraham ula yamat ya kata ka jim pinman hok ya u paniru ngidwai ngingait ya ka jingwan hia jong men siam Bakhuid ha kanega por halo jongi par halor kanega jing tarwa Bakhuid dashisha melong o Bakhuid kotrai katamay jong ka jingkuid barro namar kata ngi karpad yeme to pen kuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka pa ya umen sim jamme kum ga umje halo jongi bakin karlalong yangi kammet barkas nam jongotrai jongi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons nova ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u toshim batobam na kanepi barro na markane kalonga medjanga yakaba enaiti naga benda jumpi Hakaju keruka menda lalaya bam ula shim yaka kuri badaka ba aingu biang yame ula ayaka halake senran uong to shim bato di na kanepi barro na marka ne kalonga kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jikut yaka ben pen mi naga benda jumpi par naga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris tapen kuid yangi tapen kuid yak men siam hadim pen kuid pen kia yangi yada yangi nau bamen kajing maya jang kajinge Simbangi bam yune yupu Bangi dina kane kapuri Ipendra kajing yap jombe kotra Tajadu leno Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem na mar mela nyu yangi ki ba bit benya hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad yeme bangi ki ba yo benda hakamet bad ka snam ukris ngin long ki bela penya tele kave da umen sim Bakhuid to ken mau ko traya ka balang jamme ka bela priang hasatala ka parte Parto penjana yaka ha ka jingit rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi wilbert marve nu bishop jangi but baru ki lingdo bat ki rinium takan mau lemro yaki himmen ki para shinrang bat kinde ki bela yoti ya da ka ba kermen ya ka jimmi pat but ya baru ki bela klat no ha ka jingis ne jamme to pdiang yaki shaka jing shai ka kuma jamme to isne yangi baru ngi karpad yame barengkat bat ka maria te soti Bakhuid ka kami jongo bele ujaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis Bisales Bakhuid but baru ki rikoid ki bela pensungaba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo binta lem ha ka jingim bam jikut but bangini ro but pendon boram eme da ukun jamme o Jesus Christ dawu lembadu padhavu kallong hame ublay upa badon bor ha ka jingelong kave jungumen sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duai ko bau ji sulai kai yang iben duai bangin dup long ki kun ki Bakhuid ki bajanai ki bawat barabor ya kas papane. Ko pa jongim ba habening kalong ka Bakhuid ka kapteng jome
kan wine ka hima jamme ka long ka mon jamme ha kendo kumba ha bani toai yang imenda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi bata map yang i ka renkang jangi kumba ngi rongi map i ka beles niu yang i padwa telang yang i sha ka jimpan shoy han rai tapalait yang i na ka basiniu tapalait yang i karpat ko trai na ka jings niu barra ha ka jings bon jamme tai jings suk jings sign ha ka sngi jangi kram bhata ka jingarap ka jingis ne jamme ni light bara bona ka pop bangin yo jingeda na ka jing jinjar barra ka bangidang ap kemelin dia ka jingkarmen bakhuid but ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesu Christ Namar ka sombe ka long ka himba, ka sombe ka bor ka kabrom, sinom lai sinom. Kotrai Jesu Christ, meio bela ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe degi pop jangi, Henry ka jingai janga balang jamme, bad ha ka jingspon jamme, tai ha kai ka jingsuk, bad ka jingetale kawe kat kum ka mon jamme. Mame uba im pada basensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai, kandon, barabo, rengkat, bat pim. Rengkat bat pim. Dap ta ka jingedu Christ, tongin dia ingu markelia. Hakumi ukun lambro jong ublay. Uba pen man hok yangi, uba pen kuit yangi, uba map yagi pop jangi. So kita ke bala kot sha ka jing kawai jong ukun lambro. Kamet pergasnam jong Chris country ngasha ka jing.
try Jesus. Ngis no ngo yame ngi ro yame ngi mane yame. Ngi pendon buram yame. Namar mela wan hapo ga donur kamen siam jungi. Abangi trang yame. Mem shimla yino yangi. Ko Jesus baye shimdi pura yangi baye paye baye hagane ga por. Kumba mela pinman hok yawu Abraham. Pinman hok yangiru. Naga benda ga naga jinge hame ko Jesus. Banding eskem. Pamedon hapo jungi. Inges kem. Pamela wan hapo jungi. Lembagane communion Bakhuid but communion men siam. Abangila trang yame ko Jesus. Mela wan jingo yangi. Jesus baye pen gandang yangi. Pen good yangi. Perlong yangi ki barikoi. Perlong yangi ki kon ki baye dia kas pabening. Ay boring Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I boring Jesus, I boring Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To ngindia duwai. To ai boringi ko traingi kerpad bangilla banyai shaprang da ka bashim benda hakie kie ke bakenja beneng ba en yarap yengi da kie ke batang shipor ba en ki kai yengi da ki bane junam da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat batpim blay badon bor baron karkuyapi uppa barukon baru mensiam Bakhuid. Amen. Ya leisuk ban bana ya ka kubar babhajang utrai da ka jingim ka jompi. Nisomu ya blay. Arspa repua. Amen. En je roi try Jesus Christ. Amen.